Bor Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. This love has no ceiling, I cannot deny. All we need is somebody to lean on. Kinoyalam jagahnya Trap Youth Council Soyong Circle bat kanong thlu unit haga South Nai wing arajar pusan klabut din gajing ujor ejahar persya yuba Perden Singh Thaba baruba Rojan Khelan halo gajing keno begidan keti bandawa pisaj per person negit raja ka kibayo eka pisa blasio bailut kesan daga sorkar nagajing shnapen he eka surok Shillong Western bypass kat kumajing thu jong president KHYC Soyong Circle uba poning star Shabong kidan langut kitrai kendo kiblami syakman ban mudoi deki jahar persya yuba Perden Singh Thaba badi uba Rojan Khelan kibikin thop ya kong klian Khelan ka kong yat red kharthang mau ba kong biti nora kharthang mau uliat ho bagajile ekendo yu superintendent of police ka East Khasi Hills district ba Vivek CM kalong ban budin halor ke jahar bagi langut kitrai kendo kila ujor da ka jingarap jeng ke HYC bad ongru bakat kum gajingat ho jong SP ki pulit kila pendap ya ka first charge sheet bat kebasap mentak kelong stang ke second charge sheet namar bagani ka kam kelong ru ke bakalan bat jerwit jerwan I kane ka jing IFR de kitu ki long kemi hakaba ka kis menta kala ya chakmat marbalai marba ri objektif pementa ka first charge sheet kila adap nal yang di board pulit kila adap dari sa second charge sheet ni habade bi ki pat nak yang jongi ngin saya dan yai budin man penting kena bakane ka kis kam dai ban jalanti ban karu bakane ka kis kali banyak chakmat teh lo kata bentang iwan kendu i SP bentak sini bandikan lo kata bentang I ya ki baca charge sheet ki don ba langut yai tambah haskan charge sheet let's say kila ban bun yang taruh nomor ba ka second charge sheet ka pedap kila ban bun yang taruh imla ban tip nomor ba kadai ka kamram jong keyboard plate nomor ban kan yang kata dai yang mentahi ki don langut ba charge sheet dai ka wei ka ba nak liang jongi ngi kentu ya ka bor kulit i keyboard jong ka an I hakane ka juk ka ba menta hakane ka jala ka jogi kinok song jong jalam me khalia hi ju khamen sim kham tam le habaya dai bakane ka jing kendu jong kibru ki batuk kibru ki bespa habaya dai bakata ka jing sim lan composition ka jing dawa ya ka bah ya ka lan composition dai kibru ki bespa hande ki kibru ki ba sha dawa ki kibru ki batuk nakta ka ju khamen sim marbalai yole don kata ka jing teng baka jing atatin yole sai maki kimla ban kotbor ne maki kimla ban ya challenge yang ne ka kam nomor balai marbaki ki baduk nakta ka daw ngi kerpat ya ka bor jokaan ngi kerpat ki bor plate ban sim khya ya kana ban pensisya ban penti kana ba watla kita ki baduk menaki baduk kila ki don la ka jong ka bor bagi don la ka jong ka ikhtiar ban dawaya la ka jong ka hok law tak benta ngi kerpat ya ka bor jokaan bersim khya ya kumatai ka I mentari yang ba ka inquiry danya chakmat te nalia jongi ringi nang ya budin nomor balai ku bang mene ka second charge sheet ka first charge sheet ladap te kasakan cacit kisa pendap traition ni te ndai ke jing tokit ikadang ya smat malbai kan dai kam ko joriut jarwat ha kam dai ka balong simple ka dai ka kam ka balong kompleks nak ta daw ka jing inquiry du mentar ka ya smat ini beri kidan wartaan ni ki kidan amun am kini kibriu nak liang kibor kilong kim pat sa kyam ai ru am te ndai ki long independent du mentar bagi kidan yo ini kiba sa penya ka FIR kiba pengat FIR kidan gumba laingut ai tambah kibriu kiba ya syak file FIR kidan argut katlo ki dawa apa kejing dawa kalong 10% sejrong subuh menta kiba yo daki kumbang mo kidawa 10% sejrong don ki kap ba ladang ikan yang to bisa ka 10% buat yang tak 10% du ka tam yang tak bisa ka bagiyo tendai habang ipat imat ba ka ding dawa kalong ba 10% sejrong nakalan komision ka baki pa bagiyo jong ka seng dim don ai ban le yang ta ndai nyai budin ban nyai budin ban penti kena ba nakaliang ka bod jong ka anjen sim kai ne kam tang ta ini kiba sa dawa sa mungkin kanung kai kiba bi katai ya ladang ikan ya kajing syak dawa bisa kat kum kajing itu jong kibriu kalong bai ya ta ka whole stretch jong ta ka Shillong Western bypass andai kendiat kiba mi
tang kita ki laingut ki nong song chutong jong ka jabar ki mi syahmat ban file ka ya. Come on, Barbie, let's go party.